Rymphang ba kan da bat briew ha dem ba na Ri Bhoi. Lada phi don pawar shu ïarap tang ka kynhoi. Oi. Kyrpad ïa phi baroh phin ïa kynhoi lang bad ngi. Lada phi mih lang bad pawar ruh. Sa shisien ko bang ym bang. Bang ym bang. O bang ym bang. Bang ym bang ba ngan da mad, o bang ym bang ba ngan da mad briew ha dem ba na Ri Bhoi. Lada phim don pawar shu ïarap tang ka kynhoi. Oi. Oi. U sip u shi byndi, u sip u shi byndi, la palat u la dyngi. To tip mynta ka sngi kyrpang nongñiah kali. Oi. Oi. Pat ha u ka lyngkong, pat ha u ka lyngkong, ka lyngkong jong u Rymphang. Kynmaw kynmaw gong jong u Rymphang. Oi. Oi. Tyrha haba shiri, tyrha haba shiri. La saham kumba jngan, shisha nongñiah kali. Kei ki kam nongmei nongwan. Le, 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 le. Shulem jong u shiri, shulem jong u shiri, ta shulem ka tu diri, ki shim ka jingkyrkhu, ka jingim jong nga jong phi. Oi. Oi. Pyrshah ïa Sohkang, pyrshah ïa Sohkang, tang pyrshah u Sohkiri, kan ïarap ka banang, kan pyrngah lynti lynti. Oi. Oi. Shaei i lang batu, shaei i lang batu, kan tame u la kyrwang, U Blei u la kyrkhu, ïa kine ka sngi kyrpang. Le, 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 le. Dang wan na poi Shillong. Te ka kali ka takamak ka ïeng hangne ha por ba ai siren, bapli la kiar shi kyndong. Te ha por ba kiar shi kyndong te ka jingïarangkhat te i scooty iwei i don sha kyndong kham shi kyndong ban ïa takamak. Bapli u long thlun kumne, u kong thlun wa kumno kumtu, kumno kumtu, kane ka mak ka khun kynsan sha ka mon khyndiat. Ha kata ka por ki tyngkhuh ka long ba kane kali u Mukul pat de, ha ka por ba ka u khun na sumo shane tiak Mukul ha kata ka por ïohsngew kein. Ïa kata ka mak ba ñiah da u nongkhlaw Mairang Shatai. Te nga ha kata ka por nga don i turning tu Laimer hapoh. Tu poh don dispensary, kynmaw dispensary turning ba sha ïeng ba tu hangtu. Te nga don hangtei, nga don lang bad kali. Te nga ïohi markhmat ïa kata ka jingjia. Te o khlem poi pyrkhat. Ha ka sngi kaba bud pat de ha ka 12 tarik la ïohi ba na ka liang u Mukul Sangma u la ai da ka case pyrshah ïa utu driver ba ong ba u thmu pynïap ïa u Mukul Sangma. Kata ka dei kaei kaei ka sngi kaba dum kaba ym lah ban sngewthuh ba u representative lane u nongmihkhmat paidbah uba la jied da ma ngi, uba la siew tulop lyngba ka umsyep jong nga jong phi, ba tang i jingbakla barit un ai da ka case attempt to murder 307, ka long kaei kaei kaba ym lah pdiang ha ngi kiba ñiah kali. Ka long ka sngi kaba dum tam ha katu ka sngi. Ka sngi kaba sngewsih tam ïa ngi ki nongñiah kali. Khamtam utu driver lei um ju kham wan sor Shillong. U sah ha ka dum lyngngoh ban ïoh khubor ba uta driver u mut pynïap ïa u Mukul Sangma. Ka dei kaei kaei kaba sngewsih, u driver bapli hadien kata u la poi sha police station, um nang kren ei ei, u ong nong kumno, ong shuh kumno. Te hadien katu khubor na kata ka jingsngewkhia jong nga kum advisor jong kane ka East Khasi Local Taxi Welfare Association. Te nga ïohi lada nga ngam ïarap, mano ban ïarap? Ba nga nga ïohi markhmat. Te ka pynlong ïa nga ba la kumno kumno ngan thaw lad ban ïarap ïa une u driver ba la ngat ha ka case 307 attempt to murder. Te kata ka case kaba eh bha. Bad ynda lait bail ma kane ka mut la long kaba ong ka ktien phareng dead man walking. Ka mut shen ba ngat case la long dead man walking, mut U ïaid man ka sngi tang ba ka jabieng jong u ka la ïap. Namar man ka bnai u hap siew 10 daw. Te haduh katno te ka case kan kut da ki phew phew snem. Drivers, lane ka drivers ri ka ba ngi ong ha ka ktien nonglei. Jingshisha ka phang kaba ngin ïakren ka donkam tang shata. Hynrei ngi sngew ba shibun ki nongkren ha la ki jong ki ïa don tang. Ong ban sei lyngba jong ka por. Khublei kyrpang ruh ïa baroh ki riew rangbah kiba don lang lyngba jong ka por. Kiba ïa wan na ki district bapher bapher jong ka Ri Khasi bad Jaintia and Owners, Nongstoiñ Region Local Taxi Owners and Driver Association. Namar lyngba ka jingbymlah jong president bad jong secretary kiba don hapdeng ki jingshitom, wan represent ma nga bad katto katne ki dkhot EC, ba jingshisha ngi la mut ban ïa wan kham bun lyngba jong ka sngi. Namar ba naduh ka por ba ngi pynlong sha Nongstoiñ ruh ngi la kular ïa ki nongïalam hangne Sohra ba ngi ngin wan beit shibun ha kane ka sngi. Ba lyngba ka jingïakynduh kam bad kiba bun ki dkhot EC jong ngi ki don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, ki don kiba don ha la ki jong ki kam ki jam. Ki ngim lah ban ïa wan shibun, hynrei wan tang ma nga vice president ryngkat bad sport secretary bad ki. Ngin ïa aiti markylliang ïa kaei ka jingeh jong phi, ban rap lang, ngin ïa pynrap lang ïa kaei kaba bynta kiba ngi donkam, ïa kti kamon kti kadiang jong phi, ïa ngi snoh kti lang khnang ba ka thong ka long ïa kaban pynbha, lah ïa ban weng ban law noh ïa ka jingeh ba kum ki khun samla ki duh ki sngi, khamtam ngin tei ban pynbha ïa ka ri kaba jaitbynriew jong ngi ha ka lynti kaba dei ka tip briew tip Blei, khamtam ban lait na kata ka bombong kaba ngi ïakren ha kine ki sngi, ka la sdang ïa kaban long uta u kynjri ban teh ban khum ïa ka synshar khadar hapoh jong ka jylla baroh kawei. U Blei Trai Kynrad nongkyrkhu kyrdoh ïa ki association bapher bapher. Phin don ka jingïatylli, ngi ïohi ka jingeh ki phi ïakynduh, phi la ju pynsngew. Ki nongñiah kali ki don la ka jong kamram, ki trai kali ki hap ban siew kata khajna sorkar. Hynrei bun sien ngi i ki jyrwet jyrwat ki kynduh ki long haduh katta katta. Hynrei hapdeng jong kata ki don pat ka jingkhmih lynti ba ka jingeh jong phi shisien sngi kin sa lah ïa kaban law da ka jingïatreilang, jingïasnoh kti lang, jingïalong kawei lang ïa kaba phin ïeng triang ha ka nongrim ïa ban nang pynbha jingtreikam khnang ba ka long ka jingmyntoi ïa baroh kiba don kali, ki nongñiah kali hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep. Blei Trai Kynrad nongkyrkhu ïa ngi iwei, khamtam nongkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei ïa kaba ka nang lah ban nang kiew shaphrang wat hapdeng ka jingdum jong ka jingkyrmen, hynrei hapdeng jong kata ngeit lyngba ngi iwei pa iwei ki dkhot, la ngi don ha kano kano bynta kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ïa ngin pyrshang ïa kaban pynbha pynmiat ha baroh ki liang. Khublei shibun shi hajar nguh, U Blei u kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei bad nang ïeng rasong im slem ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun shi hajar nguh.